Ka JINGPULE Banyngkong jo PETRUS. Kalenong ka Banyngkong, kat khot, lai haduk kandai. En ya roa ya ublay baduk pa jong utray jong ni Yesus Christ. Ubada ka jing Sngi bakraw jong u, bada ka jing mipat u Jesu na ka jing yam. Ulap pen ka thamma yangi, sya ka jing kermen ka bayo jing im. Sya ka nong pateng ka bamla ban puut syu. Kabamla ban selorno ne ban bet tingit. Ya kabalabu kerpang habneng na kabenta jong pi. Ya kiba ubleu sumar da kabor leng ba ka jinget. Na kabenta ka jing pen im. Ya kabala kre ban pen pau hagi Sngi ba khadu. Dan daw ba pin ya kemen hang ni. Shipor pila ban syam lanan. Na bun ki jing tenju. Henry kane kalong kumta. Kenang baga jinget jong pi, kabalong kam koridor banyak aksian nela bala prang daga ding. Kanong kababit ban yo ka jingyaro, kanam pat kaburam, enda u Jesu Christ uwan pau. Wat la pimpat ju yu iya u, pi iya u. Bat klam da yu iya u, menta tunget ha u. Bat dushat kemen da ka jing kemen badan buram, bat bamla ban batai. Kup musuh jong ka jinget, pin yo ya ka jing penim ka ketien jong utrai. Ka JINGPULE na gospel jong MARKUS. Kalnong basipho kat khat nyaw hadu ar kun nyaw. Kat bau Jesu dang mi ban lek jingleng. Wayu briu lawan mare. Ladem kho siu khmat jong u. Borula kali u. Kono hikai babha. Nadai ban le ayu ban yo ka jing em bam jukun. Balai pi khot ingau babha. La kali Jesu. Don babha lai tang ublay marway. Pitep iki hukum. Wat penyam. Wat klim. Wat tu. Wat lamler. Wat le kelom. Burom milau kupa badiala ka kemi. Kono hikai utau briu laong. Nado dang kena ngalakongo ikiniki hukum baro. Jesu lapet ye ye u bod laong. Satang gawai bapintang duna. Kilek. Di baro kat bapidon bad ye sama ki beduk. Kumta pinsakan siyaw spa habeneng. Nangta ali tubod ye nga. Habau tau briu le sngawi kani ulatang yong ka khamat. Mulolek no da ka jing susi. Namaru lalong ubaru spa shibun. Taiew Jesu lapit saudong ulaong haki senran. Katno kabae iki baru spa bandrung haki himau blay. Ki senran glasung kendet ye kini ki kentien. Hendrayu Jesu layai ban. Kokon jonga katno kabae bandrung haki himau blay. Kakame shibon yo baru spa bandrung haki himau blay. Bani ka ut ban psut lembay teliu ternia. Maria ongkumta kisenran kila lengok ngan bat kilai keli paramaki manote bala ban like im. Jesu lapik teliu yaki buat ula jubam. Briu umla Henry ublay ula. Haba ha ublay ke baro kalong kabala. The gospel jong try.